Khublei shibun ki Paralok baro te ha kane ke video ngan aya ki cimentip na ki kap melapnlat da ka office jong ka medical superintendent civil hospital nong stony ka khod application phi na menta ki post ha ki contractual basis hapo ka scheme jong ka 𝗍𝗃𝗍𝗇 health insurance but clustered ban sumit ya ki application form ko jong phi kadai haduh ka 𝗙𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏 arajar 𝗧𝗏𝗏𝗏 te Paralok lada pikwa ban tiap ya ki post ba company pila ban pej ya kane ke video haduh ban dakut ba pnio ya ki jing tiap ba company te namanta ki post jong ki PMAM multitasking ki nombor ki post ki belat ke dontang kawai bat namanta ka jinsiu ka ba 𝗲𝗏𝗏𝗏𝗏 𝗔𝗽𝗽𝗍𝗏 bat namanta ki 𝗓𝗏𝗏𝗏𝗏 ki 𝗔𝗽𝗀𝗏𝗏𝗏𝗏 ya ka class 12 pass na kano ka recognized institution bat ki bakham prefer hi ki de ya ki tu ki 𝗏𝗏𝗏𝗏 ya ka graduate paramedical lani GNM nursing bat phidiru banang ban kran ya tin khasi English bat Hindi bat phidiru banang ha ka communication skill bat computer kentup ya ka MS Office Excel PPT bat 𝗖𝗶𝗶𝗶𝗏 bat phidiru bandon ya ka sisnem ka experience bat kumjuru phide bandon ya ka experience haki health sector bat namanta ki post jong ki store keeper ki nombor ki post ki belat ke dontang kawai bat namanta ka jinsiu ka ba khat arajar haka shibun bat namanta ki 𝗓𝗏𝗏𝗏𝗏 ki 𝗔𝗽𝗀𝗏𝗏𝗏𝗏 ya ka graduate lani paramedical lani GNM nursing bat phidiru banang ban kran ya tin khasi English bat Hindi bat kumjuru phide banang ha ka communication skill bat computer kentup ya ka MS Office Excel PPT bat 𝗖𝗶𝗶𝗶𝗏 bat phidiru bandon ya ka sisnem ka experience bat kumjuru phide bandon ya ka experience haki health sector bat namanta ki post jong ki accountant ki nombor ki post ki belat ke dontang kawai bat namanta ka jinsiu ka ba khasanajar haka shibun bat namanta ki 𝗓𝗏𝗏𝗏𝗏 ki 𝗔𝗽𝗀𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏 ya ka BCom MCom MBA finance na kano ka recognized institution bat system ka experience haki accounting work bat phidiru bandon ya ka excellent knowledge haki accounting regulation bat procedure kentup ya ka general except accounting principle GAAP bat phidiru bandon ya ka on hand experience lengbak accounting software kum ka tally office software package kum ki MS Word Excel PPT bat 𝗖𝗶𝗶𝗏𝗏𝗏 bat phidiru bandon ya ka strong written bat verbal communication kum ka tin khasi English bat Hindi phidiru bandon ya ka strong interpersonal skill bat 𝗖𝗶𝗶𝗏𝗏𝗏 bat ha karta ka phila na apply kadai ha karta ka ba khat phra haduh life arts name karta bat namanta ka application fees nil omdan bat namanta ka selection process kadai lengba ka interview te kumno philaban apply te Paralok lada pidon kamon bat ka 𝗓𝗏𝗏𝗏𝗏 phila apply lengba ka standard application form lengba ka birta ki attest copy jong ki relevant certificate lani dokumen jong ki academic bat professional qualification date of birth proof SC/ST certificate marksheet experience certificate signature bat kawai kadur passport size bat pihak banaj sumit sya ka office jong ka medical superintendent civil hospital nong stony west 𝗪𝗏𝗏𝗏𝗏 district haswa ka 𝗙𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏 arajar 𝗙𝗏𝗏𝗏𝗏 te Paralok ha kane ka video tang kini jiben tiap bat ada pidon kino kipat ki ba phim pat sai bha singau bha ban comment ha kane ka video
Khublei shibun